Kastab kabasok ukmen ya pisong kenor badan buram ya kinong bisa badan buram bat paro kibon ban sakhi kan gajing terkonia kakerteng jong ada ban kersan do aling na Sinod College bat ngai yeng hang ni ban penpau bakal lentiral kadai ka jing tim ka bari ka babu jing mai ka kendau ka siap ka riti ka dustur ka mensim ka jela bat jongi hi ki khon jong ka ningkong ning sharp song kenor badan buram kabor jong ka Meghalaya ka song ha ki lum ki wa ki shat ki thwei ki lau kentang ki jingking jeri ba ipla bala than pen wandur da ka mariang bat kapor ka jing wan jong ke lentiral ka mot ka jing pen jot ya ki ni ki jing kurku namar ban yo ya ka hap sam ling ba ki lum hap pen bethei ya ki mau siang bat pen jot ya ki klau ki betap ha kani ka rukom ngi ailat ya ka jing senjor ba jing tua kendo ka jing selen ki klau ki betap bat ka jing jot jong ka mei mariang ya ka ba ka mei mariang ka late de ki spas nam ngi penduk pendam tang de ki banai hatu de ka nemo ka dor ka bangi kloy ban siu tang namar ki katu ka ni ki lentiral kamat ba ar song knor badan buram kalong ba ka riti dostor ka de ka bang nem dei ban le kerkie ka riti dostor ngi haban ems ngi haban yada bat IT da ka jing ngau sarong sha ka pateng ka banwan henrei ka lentiral ka wan ra ka jing tuit ki brio na bar ki bang em tep ki long kum no sha ka khendau ka siap jongi Menta ka jela, hado menta ka tangya kun banyo akini ka online permit. Namar ki brio jongi ki tem syai baka jing jelai umenderi ka baklem te alakam ka bu jing maya ka jing em tenrai jongi. Lada ka lentiral ka trei kampura, swaba ka ILP kan trei kampura, kalong ka ka badir por na ka benta jongi ban ngin omla ban pai din biang. Anda haba umender ulas aj kum kamiaw harut depay. Unsa tap lob bat penyap op. Yau riulum red pan un pengam ya ka ktian ka thaliat jungi ka riti dostor jungi bar ka jinga dei jungi bar ka kendo ka siam anda haba ka riti dostor ka kelan long no tangkum kamar ka mata ka mensiam jong ka riti dostor kalayap bat nga kali kan mentoy ayu ngi bangin poi stat sakalashay henry ya ka kerteng ba ka jing itu jong la jong i bret sedian kamat ka balai Song kenor badan buram kalong bekerja Meghalaya kadang ya ki yaksar berkejing bamsap hagi kampai ba kamtam ka sarkar. Wan sakal lentiral ka badan kam ya kejing lut jing sep da ki klur ke jaga puta ka bahe ki kontrak na ka benta ki jing shnabat ki jing tei baro. Kani kalong ka kabuksian na ka benta kani ka jing bamsap ka babam kum ka kruny na po. Ha ke jaka ban yo jing mentoy ki pat ba saat man ka plajong ki katu ka ni kirio don bor bat kirio sain perthai. He ya ko hapo ka klat ka bajabo penyo ya ka ka balong bi. Wan ra ya ka lentiral ha ka jela ka badap da ka jing bamsap perthat himapi ka long kumno. Haba ka jing bamsap ka bam ya ka tenrajong ka roy ka par kam dei ka jing kerku ka dei ka jing sha shet kala. Don bawa na kaliang bekersan baka syong ha ka jing pendan kam jongi ka lentiral. Kani ka jing ong em kalong kuma pitap miaulut ya baro kitu ki jing snio ki bagi kemat jongi ki sakhi pelen habawan ka lentiral don ki bakran pang kiral ba kini kiral ki jairal ki bakhoj basuba ngong api kami Meghalaya kam don kam te ya kanu koral kala dei lupa ka bakhoj basuba belingin penduk no ka jing jer ngam jongka tang hakan nam bar ka kerteng jongka roi ka par don bawang pensuk kalik kawan hatum don kali ka mai sia ki taxi driver kin lekum no kin yap ja pelek college na jayau lai dom Sinod pensiong dakarel ki an du ki don ki ong ki an ki don henry kim terekam ki an li gladon du mensua tang bakim terekam ki don ki an persya drugs henry habang ipay ka por mentan ang jon layman kinong di drugs an penkut da ka baong baka kendo klam ka mensiam ki brio jong ka kalong ka kendo ka ba terkong bat ka batali karoy ka par kam don jingbot habang ideno ya ka kendo ka siap karoy ka par basisha kadai haba ya ka kendo ka siap bat ka riti destur layada Kublai Shibun.